Ong i kham ïeit bha ïa ki skim surok, ki surok, ki project kiba heh ba heh. Namar balei kiba bun ki minister ki dei ki nongpyntreikam surok. Baroh kiba phah ki phah tang ïa kata ka khubor. Bad ba nga plie kata ka khubor, ka dei ka khubor kaba thoh jakhom. Ka Voice of the People Party ha ka constituency jong president ka VPP. Na kaei ka daw nga don ha ka Voice of the People Party? Bad ngi dei ban sngewthuh tang kawei ka daw ngi don ha ka Voice of the People Party. Bad kata ka long ba ngi kwah ban wanrah ïa ka jingkylla ha u snem 2018. Namar ka jingkylla ka mon ha u snem 2018, nga ong ïa phi, na u 2018 shakhmat ka jingma ka jingeh kaba kham shyrkhei ban ïa kaei kaba ngi la mad mynta. Ngin sa nang ïakren, phi i ki kam bamsap, phi i ki khubor ki mih kumno na ka por sha ka por. Ha kaba ïadei bad ka jylla Meghalaya, haei ka kyrdan Meghalaya mynta ka don, haei ka kyrdan jong ka ka don. Lada phi phai sha ka pule ka dangli, lada phi phai sha ka koit ka khiah, lada phi phai sha ka roi ka par, ngi i ka bamsap kaba shyrkhei. Ong i kham ïeit bha ïa ki skim surok, ki surok, ki project kiba heh ba heh. Namar balei kiba bun ki minister ki dei ki nongpyntreikam surok. Te namar ba ki pynleit jingmut ïa kata ka kam kaba kine myntoi ïa lade. Hynrei ban pynbiang dawai ha ki jaka sumar ki ym don pisa. Ban pynbiang, ban siew tulop kaba biang ïa ki nonghikai kin ym lah. Ki don shibun lada ngi kren. Ki paidbah mynta ki sngewthuh ba kaei kaba ka Voice of the People Party ka mih, ka mih ban wanrah ïa ka jingkylla. Ban ai ïa kata ka sorkar ka synshar khadar kaba khuid, ka sorkar kaba ym peit shiliang. Kum ka jaitbynriew ngim ju don ka jingïapher. Ym ju don uba jait bapoh, u jait bakhraw ha ka jaitbynriew Khasi. Ngi ïaryngkat. Kata ka jingdon kyrdan ka dei tang sha Ri Thor, ha kaba ki dkhar ki ju don kita ki jait bakhraw, ki jait bapoh. Hynrei naduh ka synshar kane ka sorkar MDA 1, MDA 2, ka la mih ka kyrdan hapdeng jong ngi ki nongshong shnong. La mih kita ki high level. Ngi tip ba ki don ka jingkhang dewïong ban tih dewïong. La mana da ka ïing kashari ka NGT. Hynrei kumno ki trok ki dewïong ki ïaid da kawei ka district sha kawei ka district ban lait ïa ka Meghalaya, ar lai tylli ki district ïa. Hato kam dei ka jingïadon bynta jong kita ki briew kiba don halor? Dei namar kata ka daw ka sa mih ka kyntien high level. Mut kiba don ha ka bor ki lah ban leh katba mon. Bad dei na kata ka daw ka sa mih ruh ka jingkylli ki nongkyrshan prah, phi kyrshan prah phi ïoh aïu, ki ong. Namar ba kyrshan ïa kita ki party kiba synshar, o khaïi dewïong to ïaid katba mon. Ñiah kali private ta ïit jong, pah siren ruh biang beit. Kam kontrak ruh ïoh puk puk. Hynrei ka Voice of the People Party ka leit sha ki paidbah ban hikai, ban ai ïa ka jinghikai ba kin sngewthuh ïa ka jingdei ka jong u paidbah bad ka synshar ka khadar. Ka bor kaba u paidbah u don. Ngi wanrah ruh ïa kata ka jingsngewthuh ba ngi donkam ban long ka jaitbynriew kaba ïatylli. Don shibun kiba pynduh mynsiem. O ïa kiwei te ngi ai mynsiem. O ki Naga kiba ïatylli, ki Mizo te itynnad ba ïatylli, o Garo ruh ba ïatylli. Ngi te ym poi phi shano shano. Dang ba ngin ïatylli leh ïa shano, phi ym pynjah, pynduh mynsiem. Hynrei phi dei ban ainguh ïa U Blei ba kum ki nongïalam jong ka Voice of the People Party ngim ju sngap ïa ki kyntien pynduh mynsiem. Bun kiba ong lei poi shano lei lah shano, ngim pynsngap, ngi ïaid. Bad ngi pynsngewthuh na ka por sha ka por ba kynmaw ngi dei kawei ka jaitbynriew. Khynriam, u Pnar, u Bhoi, u War, u Lyngngam, u Nongtrai, u Muliang, ngi dei kawei ka jaitbynriew. Bad shisha ngi i ba mynta ka jaitbynriew ka la sdang wan dur ha ka jingïadei bad ka jingïatylli jong ka jaitbynriew. Hiar shane sha them Ri Bhoi u prah mynta u sawa. Kiew sha Jaintia Hills u prah u sawa. Leit sha ki thaiñ sepngi u prah u sawa. Wan sha ki thaiñ mihngi u prah u sawa. Wat na sor Shillong u prah u sawa. Ngi don ka jingkyrmen. Bad ngi ïohsngew ïa kata ka sur kat shaba ïaid ba ka jaitbynriew jong ngi mynta ka la kham pher, ka la ïoh mynsiem, ka la sngewthuh ba ngi donkam ban ïatylli. Lada shipara ngi ïatylli, o ka eh ïa ki nongshun ba kin ktah kulmar. Lada ma nga nga ong don ba ktah ïa phi te hep ngan ym ailad. Ïa ïap re ïap. Bad lada ki para jong nga ki ong don ba ktah ïa phi te ba ngin ïa ïap. Ka eh ba phin tur kulmar ïa kiba kum kita ka longïing lane kiba kum kita ki shipara kiba ïatylli. Te lada ma ngi ngi don ka jingïatylli hapdeng jong ngi, ngan ong ïa phi, kata ka la dei lypa kawei ka lad kaban rah biang sa shisien ïa ka burom ka jong ngi. Bad mynta ngi leit kylleng kylleng bad ngi la sngewthuh, ngi la pynsngewthuh ïa ka jingdonkam bad ïa ka jingkordor jong ka jingïatylli. Uei bym kwah ban i ba ka jaitbynriew kan ïatylli? Dei ne ym dei ne? Baroh ngi kwah, ban ngeit ngi baroh kiba don ha kane ka jaka ngi kwah ban i ba ka jaitbynriew Khasi ka ïatylli. Ka mut Khynriam, u Pnar, u Bhoi, u War, u Lyngngam, u Nongtrai, u Muliang, ngi kwah ban i ka jingïatylli. Te lada nga kylli ha kane ka por ïa phi ruh, mo, phi kwah ne em ban ïohi ïa ka jingtylli? Nga ngeit ba baroh. To ngin rah kti, mano ba kwah ban ïohi ïa ka jingtylli ha ka jaitbynriew jong ngi ha kane ka jaka nga kwah ban peit ha kane ka meeting? Mano ba kwah ban ïohi ïa ka jingtylli? Ym don iwei ruh lehse i bym rah kti. I bym rah te tang i bym dei na ka jaitbynriew jong ngi. Hynrei ba dang dei na ka jaitbynriew Khasi, nga tharai ym don ban ong ba ngam kwah ban ïohi ïa ka jingtylli. Baroh mynta ngi kwah ban ïohi ïa ka jingtylli. Te kynmaw kein ba haba phi thep ïa ka vote ka jong phi ha u Prah, ha u Prah phi thep ban ïohi ïa ka jingtylli sa shisien pat hapdeng jong ngi kum ka jaitbynriew. Kata ka dei kawei ka thong. Ngi ngim mih tang ban ïaleh election ba ngin jop, ba ngin da thrang sha ba ka jaitbynriew kan khlaiñ. Ka jaitbynriew kan khlaiñ lada ngi ngi sngewthuh ba ngi donkam ïa kata ka jingtylli. Dei namar kata ka daw ko ki paidbah ba ïeit, kumba nga la ong ïa phi mynne, kynmaw ngi rung ha ka madan thma. Haba ngi rung ha ka madan thma, kitai kiba ïaleh pyrshah ïa ngi kin ïaleh doh-ïap doh-im kumno ban pynkhlem ïa ngi. Ngi ruh ngi hap ban ïakhun ban pynkhlem ïa kita ki jingmut kiba, ïa kita ki kiei kiei kiba sniew, ïa kita ki jingmut kiba, mo, kiba kynriang jong kata ka kynhun kaba ïaleh pyrshah ïa ngi. Ngi hap ïaleh pyrshah ïa kata ka bamsap, ngi hap ïaleh pyrshah ïa kata ka jingpynthame paidbah. Ngi ïohi ka jur bha ka jingpynthame paidbah ha kine ki sngi. Ha kine ki khyndiat sngi phi ïohi ka don ka jingkhubor. Balei ki la jied ban pynmih ïa kane ka khubor? Hadien ba nga wan phai na Maweit ha kawei ka sngi, la poi miet ba dang step dang la khie nga peit ïa ka mobile ka jong nga, peit ki message, kita ki WhatsApp message kiba bun. Baroh kiba phah ki phah tang ïa kata ka khubor. Bad ba nga plie ïa kata ka khubor, ka dei ka khubor kaba thoh jakhom ka Voice of the People Party ha ka constituency jong u president ka VPP. Okay, kata ngam tip don jingjia aïu, mo, ngam don jingtip ei. Dang la peit, oh, nga ithuh ba ki ong ba don kita ki nongïalam jong ka VPP kiba la phet noh bad kiba la leit ban pynïasoh ïalade bad ka NPP. Te nga la samkhie. Balei nga la samkhie? Namar ba nga peit ïa kata ka khubor, nga ong tip une u nongthoh khubor u da sngewthuh ne em ïa ka jingmut jakhom, ka mut aïu. Phi ïa phi ong jakhom. Ka lah ban long lada phi kum ki briew sha nongkyndong lehse, sha nongkyndong phi i phi leit jingleit ki riam ïa ki mrad ki bon ban bam ïa ki jingri ki jong ki lane ban pynjot ïa ki mar ki jong ki, mar rep ki jong ki. Lada phi leit sha pynthor phi i, mo, phi i ki nongrep shane kiba bun. Ha ki hali ha ki pynthor phi ju i ki tyngshop dur briew kiba ki pynïeng. Kato kaba ki kwah ban pynthame ïa ka sim ba kan ym wan ban bam lane ban pynjot ïa u kbaw jong ki. Kan don jingim hangno to ka tyngshop. Te kine ki briew kiba riam ïa ki mrad, lada u myrsiang u ngat, bad haba u ngat u pyrshang ban pyllait ïalade, u ksat u ïakhun doh-ïap. Ngi lah ban ong ani la jakhom khait utai u myrsiang ban pyllait, namar utai u la ngat ha kata ka jingriam. La sngew kumba kata ka jingong jakhom ka Voice of the People Party. Hynrei kaei kaba ngi hapoh constituency ngi tip kham bha. Kito kiba ai khubor ba ki la mih noh na ka Voice of the People Party, ki la wan ban kyrshan ha ka MLA, hynrei mar ka MLA ki la kynriah noh. MP ruh ki khlem ïadon bynta shuh, MDC ruh ki khlem ïadon bynta shuh ban kyrshan ïa ka Voice of the People Party. Balei ki ap khnang haduh mynta? Namar ki ap ïa ka por kaba biang ba kin ïoh pynthame ïa ki paidbah. Khnang ba ki briew kiba la bar kiba pule ïa ka khubor kin ong ani kata ka VPP lada wat ha Nongkrem la long kumne te lehse lah ban kem tlot shawei shawei constituency. Kata ka dei ka jingpynthame. Nangta ba ki leit ban pynlong meeting ruh. Ngi ba ngi leit ban pynlong meeting ngi shu pynbna beit ba kan wan ka meeting namar ngi kwah ban wan kren hapdeng ki nongshong shnong hangne hapoh Sap. Ngim tip katno ngut phin wan. Ngim tip la don ne ym don briew, tangba ngin pynlong ban pynsngew ïa kane kaei kaba ngi don hapoh ka jingmut jingpyrkhat jong ngi ban pynshai sha ki paidbah. Ngi kwah ba ki nongshong shnong hangne katba ki don ei kin ïohsngew. Hynrei kine kiwei ki party ki da pynthikna ba lada ngi rung hangne ngi dei ban dap ïa kane ka jaka. Ta ka daw pynpoi briew na kylleng kylleng, ai bai kali, ai bai sngi, pynbiang ka bam ban pyni lyngba ki lad pathai khubor, ani kiwei kiwei kiba peit khubor, ani paidbah, mo, jong kato ka party ha kato ka sngi poh Sap shlei ka jaka. Kaba u trai shnong don 15 ngut eh. Kaba shabar kim tip lehse ki lah ban ong, oh, ni ka khlaiñ. Kita ki dei ki jingpyrshang ban pynthame, ngi i ïa kita ki jingpyrshang ban pynthame. Phi la i ruh kumno ba ki la leit ban kylli jingkylli ïa kita ki nongkyrshan, ban ong phi sngew phi pyrkhat kumno. La kumba ki leit ïa u riew paidbah, hynrei ki la kut lypa ïa kita ki briew kiba dei ki nongkyrshan hi jong ki. Oh, ba ki leh mynleh kum ki nongkyrshan jong u Prah, ban ong ani ma kane te ngi ruh la kum ïa kyrshan shong shit kein phi. Namar ki sngew ba u nongkyrshan prah baroh u dei u nongkyrshan shongshit, imat uba shu shongshit ïa katu ka jingrwai kong deng kong nah. Te ki la wad bha ita i rukom ban pynthame kumno, ngi la shu ïa kyrshan shon, hynrei da peit te i ba kam ka bakla kam i poi shano shano te phi kane ka party. Na kata ka daw mynta ngan kyrshan noh ïa ka NPP. Phi shu dei lypa da ki nongtreikam jong ka seng NPP. To paidbah mynta u la ïehnoh tang na ki kynta. Kata ka dei ka thma kaba ngi hap ïaleh. O don kiba ong ani Bah Ardent la isynei phi shu shah kyrwit beit. Ong haba rung ha ka madan thma phi. Katba ong pat khlem te ngin hap ïakhun beit. Ngi te ngin leit beit, lada u paidbah u dang don bad ngi ngin ïaid. Lada u paidbah um don shuh te ngi ngim kwah phi. Ha kine ki sngi mynnin nga dang wan ai ïa kawei ka scheme, ka work order hapoh ka constituency. Nga shu pynkynmaw ïa ki paidbah jong ka Nongkrem constituency bad ha kata ka shnong. Nga peit nga te nga kwah ban kren shai ho. Ban ïarap scheme ha por ba rem te ngam lah nga. Bad kumba phi la mad naduh ba nga long MLA u snem 2008, nga ai tang ha ka por ba nga jop. Lada nga rem nga shong noh hi, ngam don lynti. Namar don te ha kine ki sngi ki briew kiba nang te ban ai scheme wat. Ynda ki la rem ruh mo. Hynrei ngi te ngim nang hi, ngim don lad. Ynda la rem ngi ai beit tang ha kane ka por kein ba ngi long MLA. Namar ba kata ka dei ka hok ka jong phi te, kam dei ka jong nga. Tangba nga ong ngam tip hi ha kane ka 5 snem kaba la dep, markat juh ïoh kumba ïoh mynta hi ka MLA scheme. Tip ka constituency ka ïoh ïa u, nga te ngam tip. Dei tang kaei kaba nga don ban ong, ba phin khmih lynti ba phin ïoh scheme, nga ong da nga la rem te ngam lah. Kine ki dei kiei kiei kiba ki paidbah ki i. Bad lada ka Voice of the People Party kam pynmih, kam mih ban pynshai ban pynsngewthuh, nga tharai u paidbah un shu sngew beit ba katu ka dei ka jingai. Na utu shimet ngi sngew ïeit, na sngew burom, ngi la shah teh mraw ha ka jingpyrkhat. Hangno phi ju ïohsngew, phi la ïeheh katne ha ki snem kiba mynshuwa, haba ka wan ka first battalion, ka second battalion, ka third battalion, ka fourth battalion, ki la bun kine ki battalion ban ong haba lait kam, ban ong ynda la dep pass ïa katu ka test ka mareh lane ka exam, bad ynda dep ka training, ba u Chief Minister un ai appointment letter. La ju ïohsngew kam ju kham don. Hynrei mynta i kumba ka dei ka jingai kam sngewbha ka jong u Chief Minister ïa kito kiba la pass hok na ka jingtrei shitom ka jong ki. O, ha kine ki sngi don kiba ong to Bah Ardent ba pyntih tulop kata ka District Council ïa kita ki nongtrei casual ba u ïaroh. Mynne pat ba pynkiew tulop ka sorkar ïa kine ki woh daw, ngi ong em, ngi khlem woh daw ïa ka jingpynkiew tulop. Tangba ngi ong ym dei tang ka sorkar MDA 2 kaba pynkiew tulop. Hynrei kaei kaba ngi kham phylla, ba ngi kham kren ka long balei ba da hap ban phah wan ïa kita ki nonghikai sha madan student. Kata ka dei kaei kaei kaba ngi ngim sngew ba kan long ka lynti kaba dei, namar ki sorkar ha shuwa kata ki la leh kumta. Ki la ai kam ba bun, ym ju don hi ba na ka kti u Chief Minister ban phah wan shim ïa kata ka appointment letter. Hapoh District Council ruh mynne ba ki pynkiew tulop ïa ki casual, ki khlem lum ha madan phyllaw jong ka District Council ïa kito ki nongtrei casual. Ki shu pynkiew ïa ka tulop. Ki khlem da lum, lada ki lum ngin jin la dmok lehse na ka liang ka party. Ba long ba ka dei ka jingleh beit ïa u kum kata, balei ban da lum haba ka dei ka kamram. Kita ki dei kiei kiei, namar ngim kwah ba u paidbah un shah ïalam bakla, hynrei ngi kwah ba u paidbah un tip ngi im ha ka ri synshar paidbah. Ngi jied ma ngi kine ki nongmihkhmat ba kin shakri. Kane ka scheme kaba ki ïathuhkhana, o ngi pynïoh surok, ngi pynïoh umbam umdih, ngi pynïoh bording electric, kane kam dei ka jingleh ka jong u MLA. Kane hi ka dei ka scheme kaba wan na ka sorkar India. Namar kata ka daw kaei kaba ngi kwah ban ong ïa ki khun samla bad ki paidbah babun. Peit ïoh kiei kiei ki jingpyrshang jong ka sorkar lyngba ki scheme kiba pher bapher ba ngi ïohi kine ki sngi. Ïoh ki dei tang kita ki painkiller kiban pynjah shipor ïa kato ka jingdom, ka jingbitar, ka jingsngewsih ka jong phi. Hynrei ïoh kata ka jingpang ka jingdom ka khie biang tang hadien ba kato ka dawai, ka bor dawai jong painkiller ka kut noh. Mynta ngi kumba ki shu ai da u painkiller ban pynjah noh shipor ïa kane ka jingbitar ka jingdom. Bad ki pyrshang ban pynthame ïa ki paidbah, ban kynnoh ba lada ka Voice of the People Party ka wan ha ka bor kumta. Hynrei kum ki paidbah ngi kwah kaei kaba ngi ong ka dei kata, ngim kwah ban shu ai pisa ïa ki paidbah 500, 1000, bai duwai, bai dawai, bai kot, bai sla, bapli kito ha ka duk las. Kim tip ba kin dang hap ban shah teh, shisha teh mraw la ka long ha ka ram bad ha kata ka jingmut ka jingpyrkhat ka jong ki. Donkam namar kata ka daw ba ki paidbah kin sngewthuh ba ngi don tang kawei ka thong, ba kata ka long ba lada ka synshar ka khadar kaba khuid hi ka wan na ngi phi, kiei kiei baroh kiba phin sdang ban i ba ka pla tyngka jong ka sorkar kan khlaiñ, Ka pla tyngka jong ka sorkar haba ka khlaiñ ka lah kein ban peit kumno ban mang pisa ïa ka kot ka khiah, ban mang pisa na ka bynta ka pule ka dangle, ban kyntiew ïa ka ïoh ka kot sha ki nongkyndong, ban pynkhlaiñ ïa ka kamai ka kajih bad ban pynlong ruh ïa ka jaitbynriew jong ngi kaba trei shitom. Ngi da kwah namar kata ka daw ba ki paidbah kin sngewthuh shai ïa kine kiei kiei baroh, bad ngi da sngewthuh mynta ba ka sorkar ka la pyrshang doh ïap ban wanrah ïa ka jingsngewthuh bakla ha ki paidbah, ban pynmih, o, ki la wan kita ki buit na shabar jong ka jylla. Kumba ka sorkar ka wanrah consultant ïa ki briew kiba nabar, ngi i kumba ki wanrah da ki briew kiba nabar mynta ban pynkhreh ban ïakhun election da ki buit kiba nabar. Hynrei nga i tang kane, ngam ngeit ba ki buit kiba nabar kin jop ïa ka jingstad ka jingshemphang jong u paidbah uba la ïoh ïa ka jingpynshai ka jingpynsngewthuh na ki nongïalam jong ka Voice of the People Party. Na kata ka daw nga don ka jingkyrmen ba skhem yn ym don ki buit kiba nabar kiban pynthame, kiban ïalam bakla ïa une u paidbah bad u nongkyrshan prah uba la sngewthuh bad uba la rai kut jia katba jia, long katba long. Ngin ym ïeh ïa kane ka lynti kaba ngi la jied haduh 28, ngin peit bad ngin bishar naduh 28 shakhmat. Namar kata ka daw ngi da khmih lynti ba ka jingjop ka jong ngi ha kane ka MP election, kane ka election MP shiteng samoi kam dei tang ka jingjop, hynrei ka dei ban long ka jingjop kaba kham don burom. Ngi dei ban ïoh kham bun ka vote. Bad lada ngi ïoh kham bun ka vote, kata hi ka la kdew lynti ba ka Voice of the People Party kan synshar khlem artatien naduh u snem 28. Te namar kata ngi don ka jingngeit kaba skhem, ngi don ka jingkyrmen kaba skhem ba lada kaba kum kata ka sorkar kan wan, sa shisien ka burom jong ka jaitbynriew kan wan, sa shisien ka jingshngaiñ ïa kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi. Namar ngi donkam ban sngewthuh ba kiei kiei baroh ki shong ha ka bor sorkar bad ha ka synshar ka khadar. Te namar kata ngi kyrpad ïa phi ki paidbah, long ki paidbah kiba stad, long ki paidbah kiba shemphang, long ki paidbah kiba pynshong nongrim, bad wat nym phai than, wat nym don kata ka jingartatien. Lada phi la pynskhem ïa ka jingmut ka jingpyrkhat ka jong phi, ngan ong ïa phi, yn ym don kino kino ki por ki jingpyrshang. Namar nga tip thikna ba kane ka sorkar kumba ka long mynta kin pyndonkam lut ki buit ki bor ki baroh. Namar ka don ka jingsheptieng, ym dei tang namar ba ki tieng ïa ki rem noh. Hynrei ka jingpyrkhat ka jong ki ka long, lada ki shah pynkhlem ha u snem 28, ka don shibun kiei kiei kiba ki kin duhnong ïa kaba ki la myntoi lyngba kine ki 10 tylli ki snem ha kata ka jingdon ka jong ki ha ka bor synshar. Te namar kata ngi ïeh ha ka jingstad jong ki paidbah. Ngin peit haduh katno ki paidbah ki lah ban ïeng ha kata ka nongrim. Hynrei kumba ka long hi mynta ba ngi leit kylleng kylleng. Mynne nga wan hapoh Jirang, mynne ka sngi Saitjaiñ nga poi hapoh Patharkhmah, nga i ïa ka jingrhem bad nga i ïa ka jingsngewthuh jong ki paidbah. Ngi leit sha Jaintia Hills, ngi i shisha ïa kata ka jingangnud jong ki paidbah. Ngin ym shaniah tang ha ka jong ka bor. Ngin ïasaid bad U Blei ha la ki ïing ki sem ki jong ngi bad ngin phai sha U Blei. Lada ngi sngewthuh shisha ba kata kaei kaba ngi pan ka long ka hok ka jong ngi, U Blei un ai ha ngi bad ka rukom pyrkhat jong ngi ka dei ban long kaba beit. Bad lada nga kren shibun ïa ki jingleh jong kane ka sorkar, lehse ka por kan bam. Hynrei nga ngeit kine ki long kiei kiba la biang katto ba ngin ïakren ha kane ka janmiet, ba phin leit sha la ki ïing ki sem, phin ïoh ban nang pynskhem ïa ka jingmut ka jingpyrkhat jong phi, ba phin nang pynskhem. Ym dei tang ïa lade, hynrei ngan pynsngewthuh lem ruh ïa kiwei ba kin ïeng ha kata ka nongrim. Bad naduh mynta hi ka MP election, ym dei ban ong tang ha kane ka MP election, hynrei naduh mynta haduh u 28 ngan ym kynriah. Ngin ïa leit sha la ki ïing ki sem ki jong ngi da kata ka jingkut jingmut bad ngin buh ïa ka thong ba ngi dei ban pynjop MLA nangne napoh Umsning constituency ha u snem 28. Te kane ka por kum ka dak jong ka jingkyrshan.